haga step jong ka shitarik ujulai menta ubnai kumba new shitang ai men step ujumai ba bajor uba lakot hado real point sau magnitude ulalen shop ya ka Indonesia ya kane ke jingjia kalajia ha kapor new baje shitang men step ai laong ba bon ki hospital ki health center ki school bat ki yeng ki lajot lapra katu katne bat kajing mensau haki babun kalajia haki katu katne ki brio na ka benta ki ba mensau bat ki baklat andang wat bnia layathu ka telong kubor katkum ka survey layathu ba une ujumai ulajur shisha handa hadu ba ulakut hadu real point sau magnitude ya kane layathu da ki nong survey chong ujumai ya kane ke jingjia laong ba kalajia ha kapor new shitang ai ha ka benta jong ka chopper jong ka Indonesia ba laong ba ulat her tinge ru ha ka not bat ka sound jong ka Indonesia bun ki jaka jingokai bat ki dukan ha ka ba ya ki tiar ba ki lapen bej ha ki dukan ki la hap lut lapra bat la ki jing penyeng baro jakabo ki lapra lut phom bat ki suki ba ki lapen bej ru ki la kelon lut kram ha ki surok ru ki kali ha ka ba ki yaj ki la ban snguto ya ka jingki jong ujumai namar ka jingjor jong une ujumai ulade ujumai ba he bha hanrei pat la pate ban kot ya ujumai ba ha ki snam baladep kane ka dikot lala banyatho lingba kajing saki jong ki pai ba pasong basa apo Indonesia kebade ha kajong ki chopar long ba une ujumai long ba jor bha ha kado ba ka penting pensmet ki pai ba babun namar kajing jor jong une namar kajing ting jong ki ba yo kan pra lot phom baro kawe kajaka ka ba ki shong kisa henrei tangkat tu kat ni ki buildings ki yeng ki sam ki ba kot da ki bun mala ki school bat ki hospital ki bun ki lapra bat ki la jot lapra ha ki benta kat tu kat ni henrei om babaro kawe ka yeng kala kelon henrei de tangkat tu kat ni kniat ki bala jot lapra henrei adon ru ki ba mensau ki ba lakot hadu nyau pho ngut ki bala mensau bat kat tu kat ni ki bala yap